U Albert Maring, u Samla Nonggialam na Bhoi bat u Nongshong na kasnong umdap dumu kabahap hapo Nongpo constituency ula Kyrpad di Nongthep vote jong ka Bhoi bakin Pynneh ia kesuk kesan hakane ke election MDC bat banwan Shaka KHASI Hills Autonomous District Council bat Giant Hills Autonomous District Council kabanlong haka arpawai dari ubenai rempang habakren jiki Nongthep kubor umaring ulapan pau ya gajing sengau kia halur gajing nang kio jongki jing akren ya shrut bat ki baben brio hapedeng ki Nonggialam Sain pertai bat ki kertong hakapor bayalap ya ke election MDC. Bakala wanra ka kendrum kendram hadu kilong ying kilong sam ki kamkur kamjat ki kam senong kam thau ki kam balang bat kumju haka imlang kasalang hadu bang menang su ban pen yapar kat haka no ka kam kalami bat kata ka jinya sengau parti handrai haka bakut hi uno bajob kum unong mi khmat ka thong kalong ban sakri ya ki pajba haka no ka rukom ka benta na kam ta ka jing biet jing biang jong ki pajba nong song song mangi kum ki pajba ni hapan ya imlang kum kawai ka kenhun hapu ka imlang salang la ka dei haka kam senong kam thau ka imlang salang haka kambalang bat kumtat tercar bat kajing kentu kalong bangin long ki bajajai bangin kiar na kita kijing ya kawang kiti kijing ya ban parti kijing kento persya iwei pat kenang bakan nemdon kano kajing huri hura bakan nemi kano kajing ya umsnam kajing sungsi hapua ka imlang salang jungi